KHUBLEI SHIBUN yepi ki Paralok ki bakwa bantip shaphang kane ka Tirus. Te hangni ngan batai yepi baroh kini ki lajong kane ka Tirus hakakten Khasi nadu ka pastang hadu bakwa. Te shwa ba ngin jonya kane ka Tirus shwa ba kwa ban ong yepi katu kat ni teliki poin. Ka baningkong kane ka Tirus kam day free Paralok okay ngidon kam ban invest khandai spa tengka kamut $10 hakane ka Tirus. Khandai peu tengka kadai $10 hakane ka Tirus. Kata Kawei kapun kaba arpade ngakwa banong yefi lada pidon kamon banjoin pila banjoin ka Tirus namar kane kadai ka kompany kaba kadon ki proof kadai ka legit company kamot ka company kaba don ki legal documents okay nadong syadong te pila banyo yakini ki legal documents jongka da pilih hakane ka website jongka kane ka tirus.ltd phin sayo i ha ka website jongka sharum phin yo i ka documents pila ban page yang to kini ki documents jongka kalong legal Hynrei ka iga bangakwa ban ong yafi kadai ba lada pi kwa ban join kadon karis hakane okay ngi promote yakane ka Tirus bangi lapej baki dei ki babiang ke documents tengi nga yala de nga chania Hynrei pide ban kynmaw ba ka Pisa ka de ki jongpi te pi lada pi kwa ban ris pila ban res pi kwa ban inactivate ya ka ID jongpi Hynrei lada piting kata ka shong happy ban decide kata hakani ka de ka tangka jing batai jong hang ni ba Ngam Ong ba phin join Hynrei kalong ka shong happy ban decide ka bakadu kata ka baar nga kwa banong ifi Paralok ti shwa bangan batai fi ngan ai be ifi kat kum kompany ka pelan jongka Hynrei ya ka ka bajia ka ban saja hadien yo le se ka kompany kan kun yo kan ja kum no kum ngimla ban mudur hoi mentanga yo i kat kum ka jingso jonga ba kane ka kompany ka biang ngila yo don bat founder ngala don meeting bat founder pi yo i bat ki video hang to ha YouTube ngan sasen ye fi enda pila join nang tabat saong ye ki Upline jong pi ban join ki Upline jong pi tharai ki la pe ke video bat ki co-founder ki chai mi kum to ki batai plan ye ki Paralok ki batai ya ki update ya ki member jong ki ha kato te harasyahi kala sedang la saus ne mentah ha India kadang datang cisnem te dada pi kwa bandres ya kane kata hinganong ifi kasyong hafi te kane kadai ka Bynta ka ba nengkong jong kane ka video bat ka Bynta ka ba ar ngan sabata ya fi ha Kawei pat ka video KHUBLEI SHIBUN